Subhashin na marjarwai ke ba lai spa lai peu hen reu. Lai hen reu. Shaduan who trying in Kirang God Badu. Shaduan who trying in Kirang God Badu. Nembanya Chipolang who trying ayu. Shaduan who trying in Kirang God Badu. Yalum lang mentare God Badu. Yalum lang mentare God Badu. Nembadu kipay mesrel maraki yalum lang. Shaduan trying kiri God Badu. Hagakateng pa badukun badumen sim bakhuid. Amen. Kajingaye try Jesus Christ kajingaye dublay pa bad kajingya slok jong men sim bakhuid kin don ring kad bat pi. Rengkat bat piru. Kuhmen ko parak stan biit sa shisin idab da kajing sngongu yu blay bangilayo kanikalat. Banyalum lang kam tami engi kibadon hangni bade pi kibadon halak laki jong ki yengi sem wala da pim la banyo lat. Bandon rengkat benishim bentah rei ni dua ngi kerpat kerpon khmat jeng ublay betip ikejing don kam jengi sependap penbiang shopping in sedang ikedi kemas kedon ke jinglip light ngimla ban sedang hakpor ke babiang ifada makri ong yenga kat bawan ni fada Anthony ke light ke lip bet marsen ong tang ong tung nya duai no da jing duai jing isnei te pinget emget marsen kut ke jing duai jing isnei ka light kalawan kani gamde kasin benengkong kani kasin baar balai ban ngis ngongu shisha ublay tip ya ke shisha ka bamangile ba ke ke bangi don kam bangile ke kam jung ublay umju pendu jingkerman lani umju e no yangi tingi dap da ke jing ngongu barbor ke jingker ku ke bangi yo na ke we ke por ke we ke por na ublay teng bangilong ki dong pop ngilong ki brig betrot ki beduna la halala ki jong ki jingmut ki jing perkhat tungi depan map na ke benta ke jing tlot jungi Ateng kat ki ke bangi kedo ki jing rengi do jing kermen no nizang ban knyum nizang ban kanandin no rei de kum kini ba ublay kwa yangi banginang yat shania hu nginang yat kermen hu bat nginang yat nget hu ubun sin ngila kum tlot ha ke jing kermen ke jing nget jungi hau Jesus Christ bade ublay bat kebor jing ki jing baro tungi pan ma ha ke ni ka clip man nga pla hauglay gdon borbaro barapi ko hamen ko para namar bang la lepop shibun da jing prakhat da kitin da kam da jing le da jing le palat junga da jing le palat junga da jing le palat bakraw junga namar ka ta pale maria bakhuid kabaya sa the sati yakiangel bikiru koi Badi ko men ko para banduai na benta junga how try blay jungi ublay bidon bor bron is na yangi badak bama bat side lo dikipop kisang jungi unye lam yangi shika jingi imbam jukot Amen. Ko try to is na Ko try to is an A. ko Chris to is na Ko grace to is an A. ko try to is na Ko try to is an A. tungin ya duai Ko blay me badak jing pendon burom ya ukris jong me badak jing shai jong umen sim bakhuid mela play hangi ya ki khadop ke jing embam jikot to ai ngi kerpa dia me bada kabayo benta hakata
hakat kene ke jingai ke jing riu blay jungi kan nang kham shirham but da ke jingai jungi kan nang scam shushu da utrai jungi u Jesus Christ u khon jung me u be imbat basin sharing kat bat me haka jinge long ka way jung men sim bakhuid u way u blay junom la junom Amen. Kajing pule na kikam jong ki apostol. Ha kito kisngi usim Agrippa bat kabarnis kilawan sya Kaisaria ban ai kuble ya Festus. Bat ba kisa bun sngi hangta u Festus ulabatai ya kekam u Paulus ha usim uong don uwe u briu hangne ya uba u Felix ulayaino ha kapatok. Bat haba ngala lech sa Jerusalem kilengdo rangba bat kitemen kisan jong kiju kila sei ya kejing mudui persya ya u bat kila kerpat bangan rai penrem ya u ngala jubab ya ki ba kamdei kadustur jong ki Roman ban penrem ya uno ubriu shua ba unyai kendu markmat ya kijing mudu ya kinong mudui bat ba ulayo kalat ban yaida ya lade halor ka jing mudui persya ya u haba kilawan lang hangne ngam syam la penslem henrei ha kasngi kababut ngala syong bishar bat ngala hukum ba an penhajir ya uta ubriu haba kinong mudui kila ya yeng kim syam la mudui ya u syapang kino kikam sniu kumba ngala suba henrei kila don katto katne kimat jong ka jingyai sai nia bat u syapang kaniam jong kihi bat syapang ubriu uba kerteng u Jisu ubalayab henrei ya uba u Paulus uban tenge ba udang im te bangasngyo artatin syapang kine kikam ngala keli ya u lada ukwa ban lech sa Jerusalem ban on bishar ya u hangta halor kine kijing mudui henrei haba u Paulus ula kerpat ba undang pensa ya u habendi na kabenta karai jong upatsya ngala ai hukum badei ban pira ya u hadu ba nang dayo ban pha ya u sya u Kaisar kaktin jong try Ngis ngogu yaw blay. kajubab jong pi utrai ula seng yala ka khet habneng Utrai la seng yala ka khet habneng. Tokor khu ya utrai komen sim jonga bat baro ka bahapo jonga kar khu ya ka kerteng bakhuj jongu tokor khu ya utrai komen sim jonga wat ju klet ya ka jingle bha jong u baro Utrai la seng yala ka khet habneng. Namar kumba ki bneng ki kanja ba khalor ka khandeu katta ka khrau ka jing isnei jong u ya kito ki bateng burom ya u kumba jengai kami ngi na kasep ngi kumta upen jengai nangi ya ki pop jongi Utrai la seng yala ka khet habneng. utrai ula seng yala ka khet habneng bat ka hima jong u ka sanshar halor baro tokor khu ya utrai phi baro ki angel jong u ki ba klain ka bor ki ba pendap ya ka hukum jong u Utrai la seng yala ka khet habneng. singa phayeng ben sim bakhuid unsa hikaya phi na dong shadong bat unsa pan kan mau hapi ya kita baro kaba ngala yuthu hapi Alleluia, Alleluia,
utrai undon ringkat bat pi Ringkat bat piru ka jing pule na ka gospel bakhuid kat kum uyuanes ka burom hame kutrai. Ujisu lapan pau yalade halakisenran bat andala dep bam jastep ula ong hau Simon Petrus go Simon kon uyuanes Pikam id ma pi yanga banyakine ula ong hau hoot kutrai metip banga id yame ula ong hau tu besa yaki kon lang brod jonga sa shisin ula ong hau ko Simon kon uyuanes pi id mo yanga ula ong hau hoot ko kenrat metip banga id yame tiula ong hau to sharai yakilang brod jonga hakabalai sin ula ong hau ko Simon kun uyuanes pida id mose yanga o Petrus ula sngosi bau Jisu ula keli u hadut lai wat pida id mose yanga Bad ula ong biang hau ko kenrad metip lut nadong syadong metip banga id yame Jisu ula ong hau to besa yakilang brod jonga shisha nga ong hapi menba pidang samla pipan po hi yalade bat piyat kat shabapimon Henry anda pilatemen pin piar yelaki kti but way pat un pen panpo yapi but un yalam yapi shaba pimmon ban led ula ong yakani ban kedau da kum kanu ka jat jingyap ka baan sa pendon buram ya ublay nang tau la ong hau to bod yanga Ka gospel jong utrai ka jingero yame ko Chris. Sa shisin ngi dap da kejingkmen bang ngilayo biang ya kanikalat ban terwa ya kanika Mass Bakhuid ban duai ban pirat khmat jong ublay kam tame hakini gisngi ka ba ka patei barok ka wei ka yo mat ya kejing e nreyangi kum ki kun kristan pat ko men ko para Nimde bandu jingkerman, Henry ngide banang ya jan shishu yala de ban scam ke jinget ban shirham ke jinget ban saki ya kan ke jinget jong ukres balimi pat da ke jing em jongi habaman la ke sngi hakui ke sngi la don we usam la mar sin ki na jing thia upli ke jing khangyet bat kum taus dang ban pet shabar yo i ya ka sngi ke bashai ya ki lo ki bashai Kasngi, kisim, kiding, kemariang. Udah sengong kuman hadu kata-kata. Bat udah sengong bat uyaro ya ublay. Kendit kensan yo sengong ya kasurjong Jisu bakli. Samla John. Tiid na yang nga. Kum tau lah kendit uang kasurjong tu kata ke bakli yang nga. Banga id na yang u. Kum tau lah yo sengong biang. Samla John. Tiid na yang nga. Kum tau ni John. Upet biang sebaru ong kum nungam id yo blay kum nungam id ya pi pet kat kan ni kejing internet kamariang pet kat nu kejing internet kitigil o kat nu kejing internet ki ding ki siet ki sim ger wai ada id si ya pi ku kan rat uang nang ta ku rat usdang ban kli biang hatu lada pilong ubriu usamla ubam don kti don kejat belong handicap pidang id nem yang nga Tiulah sedang menpet iki ketiga kejat. Ong ni kalong ka bae. Henry wala kataru ong biang. To ladang long handicap du ladang amdon ketiga kejat ngadang i hi pi. Te tau Jisu la slohun. Usang man keli biang. Hatu lada pimat lapat pidang i nem yang a. Te la sedang man perkat. Kumnungan i ja. Yau Jisu ne yau kanran ne yau blay ladang am yo i. Deki kemat. Henry zaman perkat pat wong udang bun ki briu ki bamat la
คำตามเอกทุกิบดอนหากจิงสุมาร์จงจิงปัญญาลาดาเดกิบริวีด็อกเตอร์กินเนอร์สบับเป็ดเอกทุกิบมันละลานนี้ลานนี้กิตุกิสตาร์กิพัดากิบัตเทรนกับบันตาจงกีกุมโนกิดังอยู่เบลกิดังกิดังสงงูอยู่เบลtu ong biang ho chu kan rat ngandang yat it kumta jisu kli biang hatu pat manta lada phi kelut lada phim yo sngo phidang it ne am yang a ong kata te kalong ka bae nei wala kataru ushim ka jing slur ong ngandang yat it je mi ku kan rat to la sngo hun ba ong ba ngathrai man tam don chu kan jing kli bon kli na mangla jubab ha baro bat ka igi baga jubab klalong ka badai te jisu 4 suhun uang to khadu kharwa yang kli phi te phila jubab ba phi i chi sai nga hadu kata kata tila da phi i yang apat balai phi dang le pop balai phi ya lendet ya ka anju blai balai phi ya jingai nanga teng ha ba phi sup pigment phi dap phi biang balai phi bu yang askendong balai pitur se ublei balai pitur se ngatang agi por ke bama pi don kam ha ki jing pi kendu ki jing stom ki jing jenjar ki plai bahir lai pujat kum tau new sam lau john upendam ya ladi bat kum tamar sngap ya kata jing keren ki jing kli jong jisu ku mat jong u kazang banlang bat kum ta wong ku kan rat ngamla shu ban jubab ikini ki jing kli ki jong me namar ngla tam sneng ngalalong baduna ngalalong unong pop riwat kataru ngamlong shisha babit bamin khot kun yanga marsin ong kumta haga jingyam briu ke jing u jisu ong ko samla jon ka jingker khu ka jing suk bat ka jingker man kalawarung hakamen sim jong pi u jisu balai John ukli biang yu jisu ko jisu ladang la le hadu kat nikan di ladang la kumbakla ladang la long unong pop ladang la le lendet yaki anjung me ngala le persya yaki anjung me ngala ya lendet na me balai pat medang kerku yang a unong pop u jisu jubab namar pidei unong pat pidei ki jing thau jonga pidei ukun jonga bat ngam num la ban i no ya la ki jong ki jing thau ngam num la no ban i no ya pi kum ukun natip haba pi jenjar ngadon kat bat pi haba pi kelon nga pen ki bat ngara ya pi haba pi kendu ya ki jing ngal ai bor ya pi pet hadu kan niu blaze sha ko men ko para u i ya niu samla u jon kumbau i jong ni usam lau jon ubade u jing thau jong u ngiru ki de ngide ki jing thau jong jisu klempep u jisu u i jengi balai u i jengi namarba ula thau jengi haka dur jong u bat ukwa yang ngiru bangin i jong ublei bat ban pong da kan ni ki jing ka jo ka dur jong ublei kalong ke badon kam bhas ban sngo thu bat ban ji chisha ya ka jing iet ke basisha bar ka jing iet ke basisha ke bau jisu kwa ka dei bang ni dei ban pen tre kam bat ni dei ban pen sapriang bat ni dei ban yai sam hakiwei ka jing iet ke bau jisu pen i ka dei ke ba best ka be ka dei ka model ke ba best tam ban ki wei ki jing iet menta ka sniru ha ka ju ka rukom kumangil yo sngo na ka gospel jong Yohanes u jisu kli lai sin lai wat yo Simon Petrus ko Simon Petrus pi it ne em yanga ka bandeng kong wong ho oi teu ong tu besa ya kilang brot janga sa sisin ukli biang pi it ne em yanga wong ho oi ku kan rat nga it yame nang tau ong tu syarai ya kilang brot janga ha ka balai sin ukli biang hatu pidang id ne am yanga wong ku kan rat mi tip lu na dong shedong bang adang id yemi bat ngan nang ya id yemi kum tau jisu ong tu besa ya ki khun nang brot janga balai jisu kli lai sin lai wat le si
ban ai kapor ya u Simon Petrus ban tendit ya ka jing bakla ju u ba ula len lai sin lai wat shwa ba u Jisu un sha chitom henrei ngitip ba pedeng kini ru u Petrus udang don kata ka jing ngau ban pendam akmat ju u blei ya ka ei bangala bakla ngan kloi no ban penbha ban penbek lembak ini ki jing keliu Jisu ukwa ban penpau bawat lada u Petrus ula syat kala hadu lai sin lai wat u Jisu ngau rem u Jisu penban unang ai shushu kalat balengba kini ki jing bakla lengba kini ki jing ya jngai no blei lembak ka jing syat kala ka jungi lembak ki pop kisang jungi o blei u Jisu shim kani kalat ban ayangi bangin kloi pat ban pai shu bangi di ban don ka mensim ka bas ngurit ban pendam akmat jung u ban kala ka bamut ban penbet penbiang sa sisi ni ka jing im jungi u blei u shim si shai kani ka kabu ya ka jing le barim u pet bangim di ban kuslai than ya ka ge bamangi la bakla ha ka jing im jungi ha ki por barim rengi di ban yat pet pat shakmat banang ni shakmat ngide ban yok ka jing hikai na ka jing bakla jungi banginang la ban le bha ban im bha khnam ba ka jing suk ka jing kerman bat ka jing i jung blei kan nang ya don rengkat bat ngi bat kumta la dangi kloi ban kla ka bamut bat la dangi kloi ban phai shu blei dale le ru ju e no yangi teng abangi perkhat halala ka jong ka jing im ni ju khnyum ni ju khuslai ni ju janjar bat hakitu ki por ngizdang ban du jing kerman teng don ki mi ki pa bajuan ni kendu yang ki padar ki ong ni padar ngasnu so sat ka jing im ngasnu kumba ngan yap no ladangi kli balai ki ong ba ni ngalangnya bat uni ulok ngalangnya bat kani uni khun namar ki pin so sat namar ki kim im bha namar uyayat uni khun janga uyayat bat kata bat kani bat katai ki daw balalai pujat ni ai Henry hatu ni long em ni shim em ni pong em kum kum sim jong Jisu ubawat hap pedeng kini ki jing jar ki jing le bam sit nyo jong ki khun ki ti la ni ulok ni dang kloin em bandon ta kam sim jing ya sha ni dang do kloin em bandon ta kam sim jong ki jing duai shu ble ki jing pai shu ble ki jing sha nia ho ble bakabor jungi kalong ka batlot Henry da ka jing duai jungi ba da ka jing ya sha jungi ba da ka jing kentu ba da ka deka jing im babha ka jungi kan sakring bat ka sapen kelaya ki ni don kam tang kan ni bangi de ban ai ti lot hau blei yakini ki jing e hagini ki sngi ngitip ka pathai baro ko wei kai kendu yakini ki jing e ka besik kai hadu bakla hiar lot nadong sedong la jenjar la shem yaki jing e re pedeng kini pat si ke ngin pai de tang hau blei klem pep ladang inang yat pai ladang inang yat shania ki bangi la du no ru ngin senang yo arsya kum kani ke jinget ken u Jisu utrang ukwa nanga ban pi syabangan pengkut no ko ban yetu ye pi pang kwi ke jingja ke belajar ke jingim jong Mother Teresa Mother Teresa kwi ke sni ke pakadang yat surok hakal kata kalalitam ya kwi ke long kemi ke bela chutia harut bat ka kejat jongka kejat kediang kala prum kala jan tukut kala mong mdon bari besumar ya ka namar kamdon bahiyeng basem ka shulet na kawe ke jaka kawe na kawe ke jaka bandlum ni gibitor bandlum ni gija kya bat kumta balik di tang banyo ya ke jimbam ban pet emina de kumta andalai i ya ka kani ke Mother Teresa kali khot ikwik se sar ali yang jelet hang tai don kawe ke briu ko kumtai ke bathia bat kadon na pedeng ke jingstom bat kumta ki kit ya ka se ka konben bat ndala poy kata ka konben ke Mother Teresa kalau ong itu ki sister warak ka dabor warak ka detel warak kita wer warak kita bon ngan pensaj himang adaladi bat kad ba kadang pensaj ka kejat jongka ke badap da kita ki kesan bat ke belah prum ke belah sma kani ke briu kelas sedang men dan yar bat ko ong bali pile yang aku ni 4 judon kinu ki briu bon le yang aku ni ki ban sngo i yang ki ban don kata jing sngo lem yang bali sisa pile yang hadukan di kan ni Henry ke Mother Teresa ko ong ngale ye pi namar ba pi ngoyo i badon ublei
But ngale nakadaw jeng tiga kali hai kin utau blay ngakwa ban pek. But ndala depth saja ka kelas ngokuman hadu kata-kata namar ba leng ba Mother Teresa kan ke briu klayo iya ka bakla syamnya u Jesus Christ. Hapdeng ke jing jenjar u Jisu ulali pau lembakan ni ke Mother Teresa. Ublay ulali pau ulali chong lembakan ni ke briu ke Mother Teresa ke bedot ke jing ke jing sumar ke jing ngolem ke jing isin iya ka. Bat kumta ndala dem nang ta ka ya ka bat ka do ya ka silang mat ko ong lada pikwa ban tibi ublay junga udai ka jing tik lembakan ni nganget ba ni ke briu ke snotu ba pleng ha ka jing juga Mother Teresa kala shisha ka jing ke basaki hok ya u Jesus Christ kala da ka basaki hok ya ka basyakri ya ki briu ki bedon kam ya ka jing yarap jongka u Jesus menta ka sendiri lembaga jing khot lembaga jing kali ke ba kuli Simon Petrus pi nem yang ba pi we ru man la ka sni uyat kali ku kun janga pi nem yang balada pi janga pi kloi nem ban riban sumar ya ki kun lang brot manu kita ki kun lang brot ningkong ning syape ki dei gitu ki kun ki ti ki bahayang asam ki be don hajan rangkat bat pi Ngimla ban ya lap setelah ka pertai lada ngimpan la ban ya lap syua yang asam ngimla ban senang ban kentu ya ka pertai barok kawai lada ngimpan la ban peni ban senang ban kentu syua hala ka jong ka yang asam bat kumta lada nginang iya cicu kam dei ban cikut patang hayang asam let sam ya kini jing iya jong Jisu dah ka basyarai pat sai ki we ki briu ki pampat yo snow ya ka jing ya lap jong ublay jong jing iya ide ban let sam ya kini ka kubor jong jing iya jong ublay haki wei pat kenang babaro kinya rong bat baro ngin saya don lang haka wei ka yin nangta umpat hun ndala dep kataru pidai ban nang yat tre nang yat syakri ya rap pen pa ko jingsen to besar ya ki kun lambrot jenga kalau kat nu ka bas ngoternat ban yo ya kani ka kubor jong Jisu ka ba ai jing shisha yang abade pi tungnya shimnya kini barbor ban men ban sup ladangi pang ni sitom ni jenjar ni duk ni kordit how blay ni yo ke jing kemen enjero ya Jesus Christ Junom la junom. Amen. Number jirai ke ba lai spa nhiều pheu sau lai nhiều sau Duai ko men ko para bakani ke jingknya junga bajong pi kan long ke pediang pun nakmat ublay ko pa bedon bod baro To try pediang jingknya na kiti jongpi na kabenta ke jinyero berkaburo makakerteng jongu ke jimentoy yangi bedia ke balang bakhuid jongu baro kawei to ai ba ke jingpet isin jong me ko try ngikir pat
kan hiar halor ki jing terwaknya jong upa jong me. Bat ba yakini en pelong ki ba men pediang hon. Tu ai ba ke jing wan jong men sim bakhuid kan pen khuid pen suba ya ke jing ya tip lem jongi dau Chris utrai jongi. Amen. Utrai don ringkat bat pi. Ringkat bat piru. Kentiu ye laki do no. Kentiu ki Shall shout. dry. Tungnya ingu yu try kenrat uble jongi. Kashong hok bat kadai. Dashisha kalong ba shong hok bat kabadai kadai ti jongi bat ke jing penem yangi haman la kapod bat man la ke jaka ban ai ngu yeme ko kenrat ko blei ko pa bakhuid ko blei bedon board bat bam jikut lang bau try jongi Jesus Christ namar hadin ke jing mi pat jong u ula pau halaki senran bat kat bang idang kmi yat kmi la shim no yu shibneng komta ndu pelong yangi ki nong yo benta ha ke jinglong blay jeng u namar kata habaladap miar da ke jing kemen pas kha man la kari man la ke jaj ben riu karisa da ke jing kemen bat wat ki bor peneng rengkat bat ki ken ho nanger ki ruai lang ya ke jing ruai baklem kot jong ka burom jong me da ka ba pen bena Dashisha melong bakhuid kutrai keteme jong ke jing khuid baro. Namar katangi kerpat jeme. Do pen khuid pen kentang ye kini ke jing terwai jongi. Da ke bapayu men sim jong me. Gom jer halor jongki. Bakin dop kelalong yangi. Kamet bat kesnam jong utrai jongi Jesus Christ. Hakapor bladino yu ubadla kamon sngobaw lap diang yu jing sha shitom. La shim yak pu. Lai ngu ai dem lok dia but lai la kisin ran uong to shim but to bam na kani pi baro namar kani kalong kamet jonga ya ke ban ai ti na ke benta jong pi hakaju karukom endala la yabam u jisula shim ya kurid bad dak baangu biang ula ai la kisinran u ong to shim bat to di nakane phi baro namar kane kalong ka khuri jong ka snam jonga jonga jutang bat mai bat bam jukut ya ka ban penmi na ka benta jong phi bat jong ki babun ya ka ban map iki pop to le ya kane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing et Kata sen bangi bam bam yu yu ne ne pu bani di nakane ka kuri ni penai kajing yap jong me kutrai tat hadu men wan. namar kata ngi bapen mentai kajing rap jing yap kajing mi pa jing u ni terwa me kutrai yu pu kajing im bad ya kuri jong kajing penem
ngida ai nguai dem namar milap nyau yangi ban long ki babit ban yang akhmat jumi ban shikri me da ga basngaurit ikat pa jumi bangi gi bayo bantalam hakamet bat kasnam mokris ngin long gi bapenyatli ka way daw men sim bakhuid tukan mau ko try ka balang jumi ka pen priang hastla ka perthei batu penjana ya ka jing eid ringkat shikri pa bakhuid Francis ki bishop baro kilendo tukan maulam rui ki men ki para jungi shinrang berkantai ki bamila khotno nakanik sla perthei ki balayo thia da ka bakarman ya ka jingmi pat badi baro ki blaklat no ka jing snei jungme tu pdiang ya ki shaga jing shai ka khmat jungme toi snei yangi baro ni kat pat jeme knang barangkat bat kamaria thei sati bakhuid ka me jung ublei ki apostle bakhuid bat baro ki riu khuid ki blakpen ngobha yame pateng la pateng ngindup long ki babit ban yo ban talem ha ka jing im bam jukut bangin ya bat yero bat pendon bram yame daw khun jume u Jesus Christ Thou lambadu bat ha u kan long meu blake pa badon bor ha ka ji long ko way jung men sim bakhuid baro ga buram ga jing yaro junom la junom Amen. Bau Jisu lahi kai kisenran ban pai shi ublei ban duai ban pan u ya kata kabor ka mangingi don kam wala dangi long kinong pop ru rei ni pendam khmat jung u ba ublei badap da kijing eid blei badap da kijisen ai ublei bas ngutu ya laki khun un sa pendap penbiang akan ni ka khlemat ngi duai ka pangi ngi jing duai ba ka perthei baro ka we ba ka jing suk ka jing san ba ka jing kot ka jing khia kan wan no da ka bor ka jung u ba da khmat jung u ngi ngai ba kam don ka nu ka ban la ban yele persya ka khnam ka khlam ka jing pang ka jing stom ka jing e baro ka bor jung blei ka sasat khoj ki ni ki e ke baro da ka ni jing tmu da ka ni jing ka pat ret khmat jung u tung nya duai ya ka jing duai ka bau Jisu lai kai ngi ban duai ko pa jungi uba neng kan long ka bakhoi ka kerteng jung me kan wan kai ma jung me kan long ka mon jung me ha ka khneu kumba ha neng to ai ngi men tai jing bam jingi ka ba la kaski batu ma bingi kire kang jingi kumba ngi ru ma be ka balas lewengi berwala kami syak jing penjoy henry de pelai ngi na ka bas new to pelai ngi ka pat ko try na ka jing sneu baro ha ka jing bun jung me to ai jing suk jing san ha ki sngi jungi nang bar ka jing rab ka jing isin ai jung me in light barabor na ka pop bangin yo ka jing ya da na ka jing jar baro ka bangin dang ap khmi lenti ka jing kerman bakhuid bat ka jing wan pat jung nong penem jungi u Jesus Christ namar ka jung me long ka hima ka jung me ka bor ka burom junom la junom ko tra Jesus Christ me blong ki apostle ka jing suk junga nga e api ka jing suk junga nga ai api wat pet ken ki pop ki sang jungi henry ya ka jinget jong ka balang jung me bada ka jing bun jung me to ai ka jing suk ka jing yetli ka we kat kum ka mon jung me ma me ba im besen syar junom la junom amen ka jing suk Christ kanya don bar boring kat bat pi ringkat bat piru tungnya terwa ka dak ka jing suk dak ka baingu mar keliam jing suk bat pi jing suk bat pi jing suk ko khun lam bro jong ublei me ubai ki noi ki pop ka perthei to sneu sin e yingi ko khun lam bro jong ublei me ubai ki noi ki pop ka perthei to sneu sin e yingi ko khun lam bro jong ublei me ubai ki noi ki pop ka perthei to ai jing suk yangi hakmi uni ken utau kan rat Jisu ubalakli lai sin lai wat yo Simon Petrus hatu pi eat ne em yanga mentaga sngiru yangi wei pe wei ko men ko para ukloi bat ukli yanga ya pi hatu pidang eat ne em ya u lada ngim sim la eat hok ya u to ken nginya kular mentaga sngi knang ba ka jing ye sim benta ka ni ka mit khwai bla khot ngobha ka sawara ka jing men ka jing suk
สุกมังอีกิบลาชคอดเชเวร์ชาเกจิงควายบลาคอดสงบหาดาวคูนหลังบรอด โกเกนรัดงามชงหอกบะเมนวันรุงอปอกเยงจงาเห็นเรชวงจันกเตียนบัดกำมันเสียมจงาการสักยาฮี Tungin pediang yau Jisu ha karu kom makan jaman sim angai scam da jing ang not da jing trang jungi yau unwan borun pendap penbiang ya kadon not jungi ka kominion men sim to ngin ya duai lang ko Jisu jonga ngangai scam ba medon teli ha ga sakramen bakhuid tam kaduan nga yemen lor ki baro bar nga thrang ba men wan hapo ka men sim jonga namar ba men ta kumni ngamla ban priang yame ha ka sakrament bakhuid tuan hapo ka donud jonga ha ka jinglong men sim nga piam yame hala ka donud bat nga pen yaso yalade bat me wat sha bangan klad na me si hajar ngu blay dragon rad na kabanta kani kalip mad kami melawan syaki donut jungi syaki ying kisam jungi ha karukom bakan jaman sim ngis ngu ime na kabanta kani kasengi kabala sep no ngis ngu ime na kabanta kani kal air kabakhuid kaba ngiring men sim kaba ai jing im yingi Ngisungu ime na kabenta ime ipa kibahing hasem kimen kipara Ngisungu ime na kabenta jingkerku baro kibamelet he sei halor jungi iwe pe iwe menta kasngi hagane katayo hau neu benai hau neu snem Hoi try kan rat bon sin haga jinglong breu jungi Ngimnang ban sungu ime penban ngiwat daw ngiwat niya namar bangim yo ya ke ka bangi kwa ha ka jing im jungi ha ka ne khalip mat try ngi kwa ban sungongu yeme na ka banta kita baro ki bangim klem la sungongu ha ki ne ki sngi ki bala dep ha ki ne ki por ki bala dep ha ka ne ka khalip mat try kan rat ngi kwa ban sungongu yeme na ka banta ka ne ka jing im ka mel ai ngi ki jing ku baro ka bangi la yo mat ha ka ne kalip mat try ngi kwa ban ya ro yeme ngi kwa ban pendon burom me ka kerteng ka bakhuid jong me ngi kwa ban ong kum u petrus bangi i yeme compare wat la me kli ngi tang chisin ne me kli ngi ars pa sin na lai spa sin na ki polak sin ngi kwa ban ong try bangi i yeme batabangi ong ngi i yeme try kamdei ka jing ong ka bawantang na ramyang suntur ende try kan rat kadai ka jing wan kadai ka jing ong ka bawan nadu mensim nadu donut ngi kwa ban pla kumbau Simon Petrus ula pla bau i jeme ngi kwa ban ong bangi i jeme try kan rat na kata kata try kan rat wat hakane ka por hakane ka klip mat ka bangim la ban pediang yeme ha ka sakramen ngi scam mamiwan ngi ha ka ko makan jaman sim na kata kata ngi kwa ban ong yeme bangi i jeme ngi kwa ban ong bangi sngongu yeme ngi kwa ban ong bangi ro yeme ngi kwa ban ong bangi i jeme try wat lang ye kan du e kini jing e hakane ka sla pertei Wala ngimlong ki badap ki babiang wala ngilong ki briu ki baduna ngilong ki nong pop ngi kwa ban ong try kan rat bangi i yeme namar bangi i yeme ngin sadap ngin sabiang namar bangi i yeme nginum don jing duna try
Namar habangi I jeme ngiyok lut nadong sedong. Namar habangi ong I jeme kijing kerku jong me kilawan lupa haga jing im jungi. Na kata kata try kan rat haga ne klip mat. Ngi kwa ban ong bangi I jeme. Ngi kwa ban ong bangi ya ro jeme. Ngi kwa ban ong bangi sungo ngu jeme. Komen ko para to ngin ya ong lang. To ngin ya duai lang. To ngin ya pertalang. Dak away ka sur ka bajam. Man ya ro yo try ban I yo try. Dak bangi ya pan banalang. Ko Jisu nga I jeme. Ko Jisu nga I yame. Ko Jisu nga ya ro yame. Ko Jisu nga ya ro Ko Jisu nga sungo ngu yame. Ko Jisu nga sngangu yame. Ko Jisu nga mani yame. Ko Jisu nga mane yame. Ko Jisu nga I yame. Ko Jisu nga I yame. Ngi ro yame ko Jisu. Ngi ro yame ko Jisu. Ngi I yame ko Jisu. Ngi I yame ko Jisu. Ngi sungo ngu yame ko Jisu. Ngi sngangu yame ko Ngi Jisu. mani yame ko Jisu. Ngi mane yame ko Jisu. Ngi kerpat yaw Jisu bon kerku na kabenta gitu kejingmu baro ke bapila pa meni. Hoi. Namar kejing bamdon kalaj. Piklem yo sngo ya kejing pule ya kini kejingmu baper. En rei komen ko para to tips scam bau blay ula yo ilot ula tip lot ya kidu ki message kidu ki kubor ke bapila pa shangi. Ngi duai na kabenta jong pi baro ki barke ya sngi ka jong pi menta ka sngi. Ngi duai na kabenta gitu ki men ki para ki badap. Snam kajing klat jong ki bakin yo ya kajing ya thai bam jukut. Ngi duai na kabenta kajing tumu jong pi kam tam gitu ki bapang ki bashidom. Ki badon haying ne hospital. Balang ba kajing ku jong blay try kendrat pin yo ya kajing pen koin. Ngi duai na kabenta gitu ki badap. Snam kajing kentiu kurim jong ki. Bau blay jong kajing ik undang sumar su kher ya pi ha kajing ik. Ha kajing ya smotu jing mod. Na kabenta kajing bah jong kaying kasam jong pi. Ngi duai na kabenta ki kun ki ti jong ngi ki kun ki ti jong pi ki bawan pai na Goa ki bawan pai na Bombay bakin yo jinya da kat ba kin don hagalenti bakin poi suk poi sain sha gane ke jela jungi ngin duai na kabenta ka jin tmu jong pi shimet balang ba ka jinya side jong me benang ba I jungi hauneu benai jemang ublei trai kan rat ungkur kui pi on ai pi ya ka jin don kam ba pi don kam man la kasni na kabenta ki ne baro tungin yang ong lang Doker ku yang ikut try Jisu. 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 Doya da yang ikut try Jisu. Doya da yang ikut try Jisu. Doa jingkoi yang ikut try Jisu. Doa jingkoi yang ikut try Jisu. Kaburam hau pa bad hau kun bad hau mensim bakhuid. Balang kong kumju mencabut bor junom la junom amen. Tongin ya duai. Ko blay me badak jing maya jong me lapen khuj bala besayangi. To aingi kerpat bakane ga jing besa ka bammi ai lat bangin yo naki kanwan ra hangi ya ka jing imbam jikot daw Chris utrai jungi Amen. trai don rengkat bat phi Rengkat bat piru. blay don bol baro ukpa ukun umensim bakhuj unkerku kerdo ya phi jing Amen. le niam jingi mendag janbet kalawai leit suk imbat chikri yo trai Ngis ngangu yau play. Number jirwai ke ba ar spa san peu sau. Ar san sau. Bapa kabanga iklempu
Nalit ban bejaga Shabneng Nalit ban bejaga Kabram hapa berdakuan marum Mass Bakhuid Kumbala long hagabanang kong kumju mentawat borobor junom la junom amen. Kodon Bakhuid tamu Yesu Joyous ne yengi. Kumara kenurapi Kristan Doduwai na kabenta jungi. Haga Hakateng upa upa berukun marum Mass Bakhuid amen. Enero Yesus Kristus Junom la junom amen.